Kublaya pi baroh ngade I marina ka Shillong try jo ngade na laitera bat ngapriang sngobaya pi baroh sya kani ka channel jo nga laitera roots ha kani ka video ngan pen iaphi ya kawei ka jingtei ka bapau nam ka badan hangne hanong ba Paris ha ka ba kinang wan jengok kai na keleng ka perhei ki juan jengok kai ya ka jing itnat jongka bat kata kadai kate hante ken ka Khyrdop yeng ramhah kadai kawei na ka jingtei bapau nam balatip ya ka kum ka Arche De Triomphe late ya ka hante hapdeng surok nakatakadaw ngilaban yu iya bun bahaki kali bat kinang wan jengok kai perthei ki badang bun kam ka syendur kenang banbo pensa jingken mau pit kai mo kinang wan jengok kai ki syendur ha perenggi kali bayat klem tieng tepi enda pit nang nina cengai ti I kumba karit umdei Henry kadai ka bahe bahapi bat nakatakadaw ngakot ya ka Khyrdop yeng ramhah tamba ka dontang ka Khyrdop patken klem ka yeng ya kate ka Khyrdop yeng ne ka Arche De Triomphe lashna ne pentei da Napoleon banengkong ban pediang sengubaya ki sipai jongu ki bala job ha katama arstelit pite kala simpor hado jin live house nem ban pendep ya kate ke jingtei lastang te ya ka house nem syajar praspa rio bala dep pada house nem syajar praspa live rio la dei hok himo bakan dep slem namar bakalahe bat bala te pen wonder bahaya ka ha kate ka sculpture ngila banyo iya Napoleon bayang hangte hapdeng kat ba kite hangte pat kide ki sculpture jong ki sipai badang samla kate ka Khyrdop yeng pitep ka jrong kumba 10 khandai meter bat pitep ha po kate ka Khyrdop yeng kadan ka museum ha ka badan ki jingpen I kumno late ya ka bat ladang ko aban kiu halor jongka ni habban kiu ya ki aspa prapusau teli ki mau jingking namar pa kadai kawei na ki jingtei bapau nam ki French ki jipendan kam ya kini ke jaka kum ke jaka ban celebrate ya ki jingjia badan kam ne bakampau nuksa kum haba job ya ki sport ne haka national day haka new year bat kum ter ki brie ku juan hangne ro ban pet kaya kasngi ke basep haka bakila ban yo I hangtai hapdeng ka Khyrdop kate ke jingtei bapau nam kila bu tang shimit ya kamet yap jong unong tho bapau nam ka France uba kyrteng u Victor Hugo kibu kumta ban pen iya kadak ke jing buram ya u kawei par ke jingjia bapala bala jia hapdeng kate ke Khyrdop bahe kalong ba haus nem kat kendai spa kat kendai ken pi uwei usipai nya plane jong kathma ba baneng kong ula nya ba penher ye ka plane nem ba kathliu jong kate ka Khyrdop ba dan bok ba ula tibet ba u klem pen men sawi la de ya ki brie ki bawan pit kai nang te na jan ne ya kani ka Khyrdop hangne hatra jong kani ka Khyrdop yeng ramhah nila ruban siyam ya ka jingtep jong uwei usipai haka ba onla bantip ya ka kyrteng jong u bat dei haka ne ka jaka baki jule pendan burom bat sa jingken mau ya ki sipai balayap haki tama POE ki sipai balat temen ba kiwan banle burom bat ken mau ye ya ki para sipai balayap haki tama kalong ka ba ipu iping pat syok men sim deh ka jo kapor baki ni ki para sipai badang im kile pendan buram man usnem na ka benta kito ki balayap ha ka jing shlur bat man usnem
Presiden ujuan ban penmeding ha kane kalum jing tep jong unu shupai bam tip kyrteng. Token men dapat nyen let kiu no sha te shajrong. Pio i kibrio ki la iret pa kom kidikiu. Buat kenyang ah. Nyen let kiu aspa prap ho sau teli ki mau jingking. Hure ngila poi hangne hajrong. Tang bani las ngotai pi la ban mudur. Bangi dan ha lor katrum jong kani ke Khyrdop yeng ke badan hangne hapdeng surok. Baik, nang ne ngila ban ni ikan yang ya kita ki surok ba ki bajrong. Bat ki bahe. Kum juru ya utayu Eiffel Tower. Bat baik, ki buan ba ki nang wan pikai nang ni na jrong ru. Baik, ngila ru ban yu iya katai hang tai ke La Défense. Ke badai ke business district jong ke France. Ha kabang ngila ban yu iya kita ki skyscrapers. Ngila de ban yu i kendiang ya kenong ba Paris. Ngas ngo kumbanga pet na ulum Shillong ya kenong ba Shillong tepi. Ti tangkat tupi syapang kani ke jingwan jengok kai jongi ya kani ke Khyrdop yeng ramhah ni ke Arche De Triomphe ke badan hangne Paris. Bye-bye. Saya Shillong baroh. Bas ngubah wat klet ban subscribe ha ke channel jonga like Terra Roots. Bye-bye.